Ka Jaintia National Council, JNC, ha ka step ka 5 tarik Rymphang 2026 ka la leit ban tur kynsan sha ophis treikam ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC, namar ka jingbym pynurlong ka council ïa kiba bun ki mat jingdawa. Ka jingleit tur ka JNC sha ka council ka dei halor ka jingbym khynra trading license na ki bar jylla, nalor ka jingbym pyntreikam ïa ka ktien Pnar hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ ka council. Thiah shaphrang. Thiah shaphrang. Slem. Im slem. Thiah shaphrang. Thiah shaphrang. Kaei u tlot? Kaei u tlot? Thiah shaphrang. Thiah shaphrang. Kaei u tlot? Ha me laitlan palat ïa u mynder ïa u wan khaïi kaba be-aiñ hapoh ka ri. Thiah shaphrang. Thiah shaphrang. Kaei u thiah? Ko District Council, ham ïang ha u kop ding ki khon ka ri. Ko District Council, ham ïang ha u kop ding ki khon ka ri. Thiah shaphrang. Kaei u thiah? Kaei u tlot? U khaïi ki mynder khlem ka license to. Neidaw wa ka jingtlot yong kane ka JHADC. Phi nga ki nongshong ïaw, ki paidbah hi waroh dep jied ïa kita wa ong ki MDC wow pait ïa ka jingeh ka yong nga yong phi. Im slem. Im slem. Im slem. Ïa u mynder ri. Ïa u mynder ri. Ïa u mynder ri. Ïa u mynder ri. Im slem. Im slem. Im slem. Im slem. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.